katunat micro, small and medium enterprise, rengkat ka DCIC Southwest KHASI Hills District, kala Pynlong ya ka program Pynsaphriang Jingtip, basisngi Halor ka Skhim PM Vishwakrma ha Mawkyrwat, Southwest KHASI Hills District. Ka PM Vishwakrma, ka badai ka Skhim hapo ka jingkmi jong katunat micro, small and medium enterprises jong ka Sarkar India, katmu ban ajing kasyan klemkut, syaki barikor, berkibriu ke badan ka sab kapong, lengba ka jing pendan kam ya ka collateral free credit, ka jing ajing hikai ya kiriu don sab, kitar ka juk menta, ki jing mentoy na ka digital transaction, bat ka jing kasyan ya ki yaw yadi yathin. Iniraj Sharma, ibadai Assistant Director Branch, MSME DFO Shillong, ila ong ba, kani ka Skhim kadai ka Skhim ka beningkong ka batmu ban ai jing mentoy, na kabenta ki barikor, bat ki brieu ki badan ka sab ha kari. Ka bakentop hadu kat pratali ki benta, bat bala aya kani ban yo jing itu eki.